Habadon ya kaman sim ban a jing rap shagi badon kam ya ka la ka long ha ka no ka rukam bon sien ka long pan kum ka jing ku ya ki bayo priang ya ka kaseng ki try truck wat ki nong nya truck na Southwest Khasi Hills District kabala tip kum ka Meghalaya Truck Owners Drivers Association MCTOTA ha ka sitare ulaber arja arpusan ha ka jing alam uba Robin Singh Wat Lang u president ringkat u secretary uba Phailandar S Thongni kala hiar ban no senyang daki jan kinap ringkat ka song pisa shagi lanot plo yeng ki bana ka snong ken so san ranikor kabala jia ha ka step jong ka arfa unri tare rampang arja arpusan kani ka long yeng ka balamat ikani ka apot kadai ka jong ka kong Deborah Thongni baruba twinkle pa sentio ki badan prangot ki khon ha ka ba ka yeng ka ba ki shong ki sa kala sha bam do ha ki thlit ding bat baro ki jingdon jing em jong ki habakran sikilat pathai kubor ki noyelam ki lapan pau ba ka seng kam dai ka ba pet tang ya ka bha ka myat na ka banta ki nong nya kali Henry ka jukner ye ki ti ban no senyang sha ki long yeng ki ba mat ye ki no ki jing e nalor kata kila ongru baya ki jing yarap kabala la ban aisha kani ka long yeng ka dailing ba ka jing no senyang ki parad khot klam da don mano ban baiting ka ya ki yeng ka sam ka baya kenduk ya kani ka jing syam lanat ka jong pi ha ba ka ding kala bamduk ya kani ka jing chong ka jong pi bat ni angu yo blai ba udang la ban pelaj kham tam ka sim ju ki breu te ngi wan na ka seng Meghalaya Truck Owners and Driver Association. Kaseng ke malik truck, kaseng jong ki driver truck, ke bajuyat man la kapor nang ni seti senong jeri na kanika jaka ka jong pi. Tengi dap da ke jong sosen habang yu i kitu ki media ke bapila pen i hapdeng jong pajba jong ki babon ke yu i hapo jong kari kasi jong ke endang ilayo i hangto nakaliang jong ki karto kan ki nong yalam jong kanika Southwest Khasi Hills ngilaya phone ngilay kontak iwe din iwe ba kumnungin kum kaseng ladang ni yarap ay nakabanta jong ki hakaba kum kani kapor kabaki kenduk mau siang mau hagajing im ka jong ki kabang nimpoy perkat kajia kum ni kum bangilong te menin siteng sengi ngalapun ya i kon jong i ba ngalapun hang ne ngaong piadon kat nongut kile atu bangidon prangot kentup imei ipa bat ki kon ki badang rit taungut i atu kumta tenga lakali hakata ka pun ngaong ka ka kam ka bapi pia kendu emergency ka jing haba pia kendu ya kum kan ka jing dia bat ila yatu ini ba ni kamtam ka jing bom don su ki jan kinep ka badon kamtam ka de ka jan kinep ka jing kop kum kini ke pon menmit ngidang kriat bah kini ki jaka kum tang la perkat ba ngin le na ka mata jongki warlang ngilong tang kaseng mo kiseng NGO kiseng balang ngimdei ki sorkar tenrei naka jingla ka jongi kat ibor ibrit ngilai kontak ki barok ki kat ke bangiyo ya ki para members nadu ki try jo ki truck bat ki driver truck bang ni anak seniang kat bangila apdeng jong ki nong bela ki jongi mong ya wan bela chane bat ngilale ya kata ke anda nang tang ngila perkat bangin pentit kita ki jan kinep ki baki ki don kampalat nganget baki bor sokar lang ba kane ngaketu ba kirsa bhaban sim ka jing klik ban yarap lem ha ba ya kenduk ya bakum kini ki jingja kini ki tan ki jong ki nget bo blai undor rekat lembat ni undor rekat ba kan kayun ka sem baki nang yo ya kimet ki bakoj ki bakya bat bo blai undor rekat ru ha ka jing ka jing ki kama ngasi ke sini jing je hakaba ngasa bamdu hagading ya kayeng haga apo hundur kere ti hakaba nengkong ngaso bang aingu yu blay try kenrat uban najrong ini ki baro kasong hakajing penjuk bo iya nama refektin kaong bayo ubang ngai ngasnak bang sempat ngaso sorong ba blay ura penjuk bat ngapai haga liang jongki kita kiseng to ngamla banjer kiteng ya kata kaseng ke bidang khot mentah henry kajing kerku ngaso ban ailang happy
namar da ka jing le sebun da ka jing le bha jong ki ba la ban yarap dia baru kat ki ba sem lanot ba sem jinjar idon kam sem ban yarap nang ni sakmat ngenge ba kata ka sem jong ki kan nang kiu sakrang kan nang kiu artet bat ubleiru ondor lang rengkat bat fi bat hak bat unang kerku hakin tiat jong ki lah ka business lah ka belaka ni lah kita ki jing bedur jong ki ba tu ba nyarap ya baru kat ki ba sem lanot ya nakalang jong aru tang itai tin Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya